Kaseng Neutral Youth Council HYC mentagasngi kala Ujor haulat kejela Meglaya UCHJ Shankar bolong ru Chief Rector jangka school ba Nehu bantukla halo kejingtung bacan silol basipor hakane ke school ba da uprofesor Kham kena hak bakat kum karul dai bantung da profesor barang batam upsdan ke HYC ba roi kepala sendam ong bakat kum karul bantung bacan silol sipor ban pe Nehu dai banlong da unu profesor barang batam Henry ke Ministry of Education ke sokal pedang haka apa atrik naitung aja penriu. Lembaga presiden yang kari ke ajing banjur penban ya ke kambacan sila basipor hau profesor saroj kanta barik nak Department of Botany ba Kham Dunasnem haka jingong Rangbah kumu profesor Nehu. Uba arwai wang bakat kum ke any ubacan sila ubakut ke po udai ban IT ya ke kam hau profesor ba Rangbah atam ada ompat don ubacan sila batema. Susul ong bau Profesor Barang Batam Hanehu udai Profesor A Kongsdale na Department of Anthropology bak lo ong baki klem kenjok tin yau ni ai kanu ke jing tho ba on simti ni em ya kam hanrei kam don setia kum kata wal ong balada Profesor Barang Batam tre la bantung ya bakam kena ru haka juga pol ong keseng ke kwa bak Nehu ke saki ya ke jing kuma la katu ke nestem dai ban ya kat kum ka ai Kendo ya Governor Bedon Burom jong kejela ka jong halor ki katu kat ni teli kimat ki ba seng labu Ahmad jong Governor kebeningkong du baka kamat ka ba seng labu Ahmad jong Governor kumuci rector jong Nehu labu kopor kumengitip ku Vice Chancellor jong Nehu mentau benai ka arpun riu trik jong mentau benai la kut ka samoi trekam ka Nehu bat kat kum ka statute lani ka an jong Nehu ko ong bahadin ba ubay chancellor la song thaj lani umla ban trekam lani dangdon haka jing penbet bantung yo ubay chancellor batmai na uba shimti ka kam hapo Nehu dei bantung ya unu senior most professor banlong kum kata in charge vice chancellor hang te po Nehu dei kai ka bangi yo I galong ba haka arpo atrik jong mentau kanai ka Ministry of Education kala penmi ya kawi ka hukum hakaba kala pentip ba ka presiden jokari India kala thung lane kala ai ka jing munjur na kabanta bantung ya u second senior most professor ban shimti kum UBC ban pet lane ban in charge ya ka Nehu menta sipor tak haduk bangin yo UBC batmai kani ka jingle jok Ministry of Education lengba ka jika approval jong I presiden bedomburom jokari India kum visitor jong Nehu ngi shim bakalong persya ya ka statue jong Nehu namarla da fi puli ya ka statue jong Nehu kala de ban keren da ka basai haka statute 2A clause 2 kala ong da ka basai ba habom don nu UBC lakut ka potrekam ka jong ulani omla ban trekam UBC lani bat kum ta ter senior most professor udai ban shimti kum u in charge UBC dekai ka baca mentang te Nehu kalong balak thung ya second senior most ka jingkeli ka bangikwa ban keli ya ka Ministry of Education lengba governor ya ka bangi ai ka jingtho kalong ba u governor kum u chief rector jong ka Nehu bat kum jur kum u representative jong ka president jong ka India hang ni ka jela ka jongi ngikwa balengba u governor bun tho shaki bor ki badai pet la kalong shaka office jong president la ne shaka Ministry of Education ban penken mau ya ki bakadon kani ka kendon bat ka Nehu la ne ka ministry la ne kanu ki bor ki mla kan ban pentrikam persya ya ka kendon ka bla don lepa bro sekatang ya keren bak ngikwa bak Nehu kan pentrikam ya kan penyak bet ya renti kan penyak jiki kam apa Nehu kat kum ka Nehu Act 1973 kat kum ka Nehu statute dei ban pentrikam ban pentulo ni ki kam kat kum ki ai dari mentang yo I pat hak jing thung ya uniu in charge BC la pen Kenya ka we ni ki kendon jong ka Nehu ya ka bakum ka seng ni kwa ban penpau mentang ka sengi wan ha u governor ban kerpat yo governor bo dei ban shim ya ka ni ka benta ya ka ni ka jing kerpat ka jongi bat ban pentip bat ban ong ya ki bor ki bedepet la kalong ka Ministry of Education bat kumju ru ya ka president ba kadai ban but renti ya ka kendon ka badan hapo ka statute jong ka Nehu ba kumju ru bantung ya u in charge VC hakum ka ni ka por de bantung dau in charge VC u bade senior most professor kumangitip hi don senior most professor
uba la ban uba dei hok ban simti kan kam riau tau senior most professor pat klemdan ba keli lapi kloin em ban simti kam na ka ba pelong yang ministry ban nom ai tau senior most professor I know only second senior most professor ti nakaliang ka jong maseng nilai keren bat di governor jong ka jala ka jong i ba nakaliang ka jong governor ula ong ngi ba nakaliang ka jong unsat kho buat unsat pentip ya kani ka jingdawa ka jong i syakibor ki bajrong bat unsa ongru ya kibor ki bajrong ba dai ban pentri kam lane ban le ya kanu kam ban ai kanu kum dai ban bot bet bun renti ya ki an ya ki kendon ya ki baladon kum ka Nehu Act 1973 bat kum juru kat kum ka statutes jong ka Nehu kata kan ya ka jing snow ka jong kita ki stakeholders support Nehu nama stakeholders jong ka Nehu kim dai tang ki badon hapo Nehu ngi kum kinong song kum ki try muluk ki try jela Meghalaya baru ngi dai ki stakeholders ti habang iyo I ba ka Nehu ka Ministry of Education ka penken ya ka statute ka jong ka Nehu hi ngimla ban chus ngam naman ngila puli ya ka statute jong ka Nehu ngiyo I ba ka statute jong ka Nehu ka kalong da ka ba syai ka kret ba acting VC la ne in charge VC udai bandai senior most professor kumangitip ru ba senior most professor udai professor R consider ubadai na ka Department of Anthropology kat kum ka jingtip ka jongi ka ministry ru ka klem kali na klem don bakali la fin shimti ni fim shim hoi la dau tau senior most professor open ijing ban ong banganum shimti ni kam da ki dau ki ba fair ya kata la ban long ndai kat kum ka jing sau thu ka jongi ka jing sau thu hi ka jongi ka long ba ka ministry ka klem ai ru wat ya kadau ba balai la thung do second senior most professor hajaka senior most professor ping kum ban chu pentip ya pi kani ka kelajau ru wat hapo Manipur University hau benai mi ki thung ya third senior most professor kum in charge VC ka senior most professor ka let chapo high court ndala let high court ka stay ka order jong ka Ministry of Education bat ka IT ha ka senior most professor ban penyat ya ka university tat hadu bangin yo VC bertemai ti ka jingwan ka jongi ba ka jing pensngau ka jongi hau governor kum chief rector ma bat representative jong ka president kalong ba ngim yaha ban ong bangin penken ya ki kendon lani ki an ki balasna pi borok si kata la de fipet ki statement jong ki stakeholders ki ong ba ya kan Nehu de ban penyat kat kum ka statute kat kum ka ai Nrei mentapat ya kata ka statute ya kata ka act lapen kenyo da ka Ministry of Education ne da ka mo da hadin ka approval jong ka governor ya ka bana kaliang jong ka seng ngim so ya hap naman ngi kwa hi ba ya ka Nehu ka balayat hapdeng ka jingkulmar mentari ki ka to ka disnam hapdeng ka jinglong jingman kum ba kalong mentang ngi kwa ba ka Nehu ka dai ban penyat ya ka kat kum ki kendon jong ka an ya ki bal adon lupa